Sashi simpat nga prem sobhaya phi ki perlok rawan baro ki bajisna ban page ki video notice khwai kan ka channel na lari entertainment te menta perlok rawan nga mara bi sepi ya kan ka notice khwai ka batmai te klem na perslam tung ni ai no sakmat ka jing khwai khabam ka ba en peniai dai ba bi simli rengkat bat ki perlok ki jung ka jaka kan dai te po mau merang Novadaya kalenti na mau kerwat sarang thong kane ka mau mirang kadon habban yai na kane kalenti na mau kerwat sarang thong katarik kande ka sautarik benai bechpeu lane ubnai Oktober akhir rapsan bat kapor ka sedang kapor kandai bejem step bat penkut par kapor lai beje janmet bat kador juga tiket pat kalong tang lai sepasang pau tangka sirwiang uwe kwai bat mentap perlok tung ne peit no yaki price jong kane ka jing kwai kabam uban yo ka price kaban ni kong kane ka jing kwai kabam hang le po mau merang uni yo san pau hajar tangka bat kadang ka ba arpan on ai pau hajar tangka bat nak kadang ka balai on ai san hajar tangka bat nalor kini ki price kadang don ro sisu sakawe ka consolation price tementa tung page ya ka consolation price ki consolation price ki don hadu ka nombar ka ba arpeu te ka nombar ka ba nekong kalong khatsan sepatang ka na ka ni ka consolation price ka ba ar kumju kasan spa ka ba lairu kasan spa ka ba saur kumju kasan spa ka ba san kumju kasan spa kaban reu kaban nyau kaba pra kaba khandai kaba chipau ter hadu kanombar kaba arpeu kalong bai khat san spa tangka kawe ka construction price bat kandon ru kalokidro ha kate kasgi kabade ka sautarik jong benai Oktober akhir rapsan te ki baju setran bathiri tiket lokidro ngo bhase wan khnang ha kate kasgi bani sibenta ha kane kalokidro te perlok menta tungin sya skore ki mat ki badon kam en sya ya phi banbu jaka da usit ne do urwiang ha ka lai terik benai bechpeu ar harapsan ha ka pon ru beche mestep tada kino ki bapen kheng ya ka por bu jaka on di bai ta ki tiket on the do kha thamai ar kwintal ha ka arp khanai terik menta ubnai September ar harapsan kinong khwai ki dei ban kungu ya kinong peniai hanrai perlok rawan da phimsai ya kane kan notice da somha perlok sakol ha ki de ki number bal ai harum khanang wa pindu psai bha bal pinnom artatin de somha sakol ha ki de ki number bal ai harum pra lai pra nyeu khandai prasan sannot nreu lai iwe sawai pat nreu not khandai lai nreu pra iwe khandai san te khoblai sibun perlok ngin se kendupat hakawai pat ka video notis khwai te sombhas tolong ki badon bok hak te kasngi ngai ka jingkir bok kiru yang phi ba phino ki badon bok hak te kasngi te sombha perlok sa share lam kan ka video se ki perlok ki jong phi khnang ba ki perlok ki jong phi ru kindup tip ya kan ka notis khwai te khoblai sibun perlok all the best.